khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein, ha ka 14 tarik u bnai Jylliew 2021 u la ai jingïarap ïa ki marbam sha ki 833 tylli ki longïing jong ki 17 tylli ki shnong kiba don ha ki bynta khappud bad kiba la shah ktah na ka jingsar jong ka khlam jingpang COVID-19. U Bah Pius Marwein haba kren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ïa kine ki marbam la aiti beit ha ki bor pynïaid shnong khnang ba kin dup sam ïa kine ki marbam sha ki longïing kiba dei hok ban ïoh. Kiba hap ha ki phra tylli ki shnong, Bosra, Mawpyllun, Rajai, Alewareng, Shipur, Dilagaw, Chintusora. Te nga aiti ïa kine ki khaw sha ki nongïalam jong ka shnong ban sam mar 10 kilo shi longïing. Ngi la list lut ïa baroh ki longïing kiba don hapoh ka shnong, bad na ka liang ka jong nga nga la aiti sha ki ban sam ïa kane ka khaw. Te nga la ïohi ïa ka jingeh bad ïa ka jingjynjar kiba ngi ki la mad. Shi bnai tam mynta ki la shu shong ha ïing, khlem kam, khlem jam, khamtam sha kine ki thaiñ jong ngi kiba ki bun hi ki dei ki nongbylla. Te mynta ki kam ki jam kim ïoh shuh, ki shibun ki jingeh ki jingjynjar ki la wan hi ruh ban pynpaw ïa nga ba ki la don hapdeng ki bun bah ki jingeh. Te na ka liang ka jong nga ruh te nga la sngew khia shisha ban ïohi namar bun ki jingeh ki jingjynjar na ka bynta jong ki. Te wat la ym dei eh kaba bun, hynrei na ka liang jong nga nga la ai ïa kane ka khaw na ka bynta ki longïing mar 10 kilo shi ïing.